Te mynta peit paralok nga don shane sha khlaw nga dang wan wad ïa ki dawai kynbat. Nga mut ban shna dawai namar ba nga dei u nongai dawai. Nga sumar ruh ïa baroh ki jait jingpang shitom. Te peit bha ha kane ka video ngan sa pyni dawai kynbat ïa phi. Te lada phi kwah ban tip sa peit haduh kaba kut ngan sa pyni bad ngan batai ïa phi ïa ki dawai kynbat ha kane ka por. Te mynta nga lap uwei u soh kynsew uba long dawai, te peit bha ha kane ka por ngan sa batai ïa phi u long dawai aïu ha kane ka por. Te peit mynta phi ïohi hangne nga lap ïa une uwei u soh kynsew uba long dawai. Te une u soh kynsew u long dawai ïa kine kiba don jingpang kansar, don jingpang bampong. Ka jingheh jong une u soh kynsew ngan ïathuh ïa phi u long kat i sohphoh lane kat i phan. Um da heh than, u long tang katne ka jingheh ka sait jong une u soh kynsew. Te u long u dawai ba bha une u ïadei ïa kine kiba don jingpang kansar, jingpang bampong. Nangta u ïadei ruh ïa kine kiba mih proi ñiang lyngkut. U ïadei une. Te phin shet ïa une u dawai sa dih, sa dih. U ïadei une. Peit bha lada phi ithuh. Te lada phim ithuh ngan ïathuh ïa phi wat ju pyndonkam kulmar namar ki soh kynsew ki don bun jait. Don kiba long dawai, don ki bym long dawai. Te lada phim ithuh bha wat ju pyndonkam kulmar ïoh ki long bih. Te tang kiba ithuh ki lah ban pyndonkam. Hi. Peit bha une u dei u soh kynsew u long phan. Te une ngan ïathuh ïa phi nga pyndonkam ban shna dawai kansar. Bad lada phi kwah ban kylli jingkylli ïa nga, sngewbha sa kylli ha ka comment. Lane lada phi kwah ban tip kham bniah, lada phi kwah ban tip ïa ka jaka ba nga ai dawai ruh, sngewbha sa shu phone ïa nga ha une u number, 690962737. Ngan ong biang, 690962737. Sngewbha sa phone ïa nga ha une u number lada phi sngew donkam ha kano kano ka por. Te tang katne, nga ngeit ba phi la sngewthuh. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat.